Banangai mensiam susu ya kinong penyat haki lumpung jingilak kai football kibla pelong hakeleng ki jaka jongga constituency kinong mikmat pajba kanong po constituency kiba kentop yau Emily uba Middlebourne CM bat UMDC uba Balaji Rani menta kasngi kipoi hakasnong lakhar nakabenta ka jinglit penha perda ya kalumpung ilak kai football hakani kasnong kiken won ilak kai bapoi hakani ka jingya kini ya kanam ladu kiken top ya ka try madan ka lakhar sports club persya ya ka kenton Panram Sports Club. Hakani ka jingilak kai ka kenton Panram kala penremno ya ka try madan dalai gul la shigul. Lengba da ka tega jingjob ka kenton Panram Sports Club kala yora ya ka song pisa ka bashpo hajar tingka kum ka khusnam nam ladu bat kum lakhar kala yora ya ka song pisa bahnyo hajar tingka. Tatawa Beijing Kerman. Ban sakhi akan gijing lekai ban i gijing lekai kelong ke internet bat ka ba I songkun hadu kata-kata te gi kentu kan pham ye phi ki players ki ba I ba phinang trei bha naga por ba phinang practice ba banang lekai ba agi por gi berangwan ikit bok tirwiang ya ka lakhar area sports and cultural club ba phileshim ya kan sinjam ban penlong ya kini ka tournament ka ba ai jing mentoy na ka mentagi kun samla ki bi ki jungi ngi ha ka chemri bhoi ngi I ba ke jing lanang kiu jong ki kam sports ba pher om tang ha ka football te hendrei kala bande ka athletics kala bande ha ka cricket kala bande ka basketball kala bande ha ki wei ki jing ile kai ki jing mare ki babun rukom Karibhoi district ka jura yau namtam haka Meghalaya games ka baladep haturaru walada ki activities and discipline di ba Karibhoi district kaya shibbenta kilong hamduna dan rengiyo ya kata kemarupa lanek wan baar haka overall medal tali dengi ba ki players ki represent ya Karibhoi ki de na keleng jo ka Ribhoi ka bakuntuk ya gini gidong githan gijung iru ki player football gidon ki athletics kamtam kala mdei ke ba mare ya ka 6000 ka ba shispa ka ba khatsan spa ki marathon nang ta kui ki jingile kai kala mdei high jump kala mdei juggling through kala mdei discus through ki de ke discipline ki ba ki kun samla jungi nari bhoi ki ju pau bhat mat denmar kata ngisngo banang aiben sim ya fi ki kun samla banang kiu soprang sakmat tri sitom agino gibenta ki ba fi kidon kesap kidon ki banang menjadi football kidon ki banang ban ruai ya ka kam ruai kidon ki banang ban shot ka ya ka kam shot kidon ki ba pro ka jabing ki banang ki start ki ba le ba ki jing pulih to nang kiu soprang sakmat ubleu lobu kerpang la lagi jong ki sap ki jongi dong ngin pendon kam hok ngin pendon kam ba ya gini kisap kipong kibau blei ula ai ngi dei banang ban burom ya ki bahalor ngin burom ya ki kimi kikpa ngin burom ya kinong hikai ngin burom ya ki bale bahaya ngi kadai ka bakongsan hadu kata-kata ki kun samla ki bi ngesoban kentui pi mengin kiar na gijing sniu ki babun gijing kenre jong drugs gijing kenre jong gijing di penbuat ki babun rukom ki balarung haki kun samla ki bi ki jongi kinong ile kai sports barobor ki ile ban kiar la gadei ga jing dikyat la gadei jing di duma la jing ka bandei ga jing bam ya ukhaini la ne uraja hamtam ga jing kendrei jong drox ngida kerpat ni kun samla makin kiar lailum laiwa na udrox ubalakta ya kane ki imlang ga salang hagane ka district ke jungi bat haga jela jungi barok ka wei ikun samla gi bi la sisa gini gidong bat githan gi jungi ngimpat yo ban ya kita gi report ki ba kita don kita gi drug addict dan re ngimnang banong hagi juk jong jingkela ka perthei gi jingkela ki don gi khun gi jungi ki balik pule se gi wei gi jaka ki balik trei se gi wei gi jaka yo le se gi kumngop ngin sobha ban kentu ba pin sobha ban sngap ban kiar na gini gijing sniu ki babun rukom ki badon hagane ke imlang ke salang ke jungi
ya ki samla ki jongi ki badan sya ki nong kendong ki jongi namar ba kari bhoi district ki jongi galade ka wei ki district ki balak hampau hakaliang ka football bat ngi kermen ba ka jingdon jong kini ki tournament ka bakum kini kan ai men sim bat kum juru kan ai ya ka platform naga banta ki kun samla ki jongi ki badan kasap hakaban yelek kai football bat ngi kermen bahaba ki klub lani ki sport club ki ai hakum kini ki jai tournament ngi khmi lenti bat ngi kwa aro ya ka ba ki kun samla ki jongi na ki snong na ki klub ki ba pher ki nuan ban simenta kumbang itip bahkan ka tournament ro ki babun ki klub ki lawan ban simenta bat kajingawan jong pi ban simenta kamde tang bangin yo ya unam job mereka bakongsan kalong bangin peni la kajong kasap kapong kajongi kata kade ka bakongsan ni habban Treshutomski